toh yang be hang tua fat no 1-1 toh te kum gadak jong ka jing menjor lang bangawan na gani gasni ban ngap be jing penchai ban dien banglai asno be jing penchai nga snow day ban rai rang ba ban pinyeso yeledi bat kani ka party bat nga kwa banong hang ni ba ka party kampat kular tiket yanu ru ngin saya ya kata ka benta ondala de kapor bat kini ki barung ha ka party komangal ong ipimine wat rung ban pinyo tiket yanu rung ban ai ka jingka shani ka party ka party yanu kan rai ha ka por ko yang ngin sarai way ubanong to kurtong lagalong ka MDC lani ka MLA election hakipor kimaran te kum ga dak jong ga jing kershan ba ga dak jong ga jing menjur ba piwan ba ni so ba ni ngini rak tilang hagani ka por baro ngini rak tilang bangi wan hang ni da ka mensim ka ba snokia ni wan hang ni da ka jing trang bangi ni don benta no na do menta ka si bat ka ni ka party ngin long ki ba kloy bani mi la da don kam ban mi bat ban kongu ya ga jing pnya jong ka party kublai shibun nang ta ka ni ka jing menjur te kum ba